dei ka juk jong ka social media bad ka juk jong ka Instagram kaba ngi ong. Instagram, Insta, mynta mynta, instant, mynta mynta. Ki khun samla ki jong ngi ki shah riam ha kane kaba ki thad ïa ka long rynïeng. Ki thad ïa ka im ka ïaid ka ïeng ka jong ki, kim burom shuh ïano ïano. Tang namar balei ban ïoh like. O phi bhabriew bha mynta ka sngi. O itynnad bha ïa phi mynta ka sngi. Ba lada don ki briew kiba beiñ ïa phi, o ka dohnud jong ngi ka pang. Bad ngin leh ïa kiei kiei tang ba kitai kin ong ki itynnad bha ïa phi. Bad ngin pyrshang ban ong ngi don ha ki WhatsApp group ki jong ngi, wat la ngim dei te kumta. Ngi sngewthuh ba ka nongrim jong ngi kam dei kumta. Ngi pyrshang ban leh ïa kiei kiei tang ba katai ka kynhun kan pdiang ïa ngi. U Apostol Paul u ong ha ka shithi ka jong u sha ki Galatia, ka lynnong kaba